Ketanat Ilaka Administration jangka Khasi Hills Autonomous District Council KHDC mentah kesi ke arpsam terik uleber arja arpuar kelalum langi dekot jangka Joint Action Committee bani kren snau tu halo ke jingkeno bowling do ke hima soyong ula daily lam no ya ke shnat nongwa mautomur syaka hima jirang klem ke jingpentim syaki pat ba jangka shnong. Habai kren kilat pathai kubor EM ke ilaka uba jambor waru laong bakila rai penjiat u legal advisor jangka council Robert June Kharjarin banlong uksiang bani kren penyusuk apreng kini ki arhima. Hadian baki dekot jangka JAC hima soyong kila wantur syaka office jangka KHDC men haka khatway terik uleber bandawai ke district council kabri ben penpai no ekanongwa mautamur syaka hima soyong ringkat deka jingkeno bakadei uling do soyong ubla dili lam klem pentim. Ka nakaliang jong ka district council lengba ka ilaka administration ngila khot menta kasngi ya kane ka meeting kade ka consultation meeting ya ki artli ki hima ka hima soyong bat ka hima jirang bat ngila khot langru ya ki khat sautli ki shnong kata kamu ya ya ki sodar badi ki sekretari jong kini ki khat saut lagi sino naka benta ban ya phliu jingmot ha ka ba yadai bat kitu ki jing mi ki kenrum kenram ha ka khat wi trek jong mentau bnai ha ka ba ki dan kitu ki JSC ki ba ong ba ki de ki khon ki hajar jong kai ma so yong ki balawan bantur sekeni ko office na kabenta bandawa banweng yo lendo soyong alor kajing IT lane kajing keno jugi kalong ba uladi ya kahima nongwa mutumur syakahima jirang te nakaliang jongi ka district council ngi snow bakane kade kakam kaba kia kaba ngi hap ban yo ya kajing ya liu chingmon khamtam e yakini ki artli ki hima bat yaki shnong ki badan hangti ya kasna nongwa mutumur te ngi penpau ya kajing sngukman bana kaliang jong kini ki artli ki hima kilayawan ban ya ami khmat nakasngi nakaliang lendo nakaliang lendo right nakaliang executive member jong kai soyong nakaliang jong UCM kai majirang ki menteri bat ki executive member jong kai majirang bat paro ki sodar bat ki secretary jong ki shnong jong ki khat sautuli ki shnong jong ka shnat nongwa amotumur bat haden ka jing ya phliu jing mat ngi lasem ya kajing yakut kajungi ban nakabenta ban wanra ya kajing ya snuthu jing mutbiam hapdeng kini ki artli ki hima hakabe dei bat kiti kashna nongwa mutumur ngila thum da u mediator lene ukseng uban coordinate yakini ki artli ki hima nakabenta bakin kin wan syakajing ya smuthu jingbat lese ladakadei kumba ki dawa badai ban pen phai biang ya kathika himanongwa mutumur syakaso yongru kadai langba uni uksiang jongi ka bangila thung nakabenta ban coordinate yakini ki artli ki hima ngila yakran da ka pasai kadar manta nakaliang jong UCM jong kahima jirang ulada ban kren sai manta bakam dan kanu kajing ya dia hit ya ketika jaka ulendo soyong sum terwadi sakahima jirang bat kahima jirang ru kam sumla siu dakador ban simti ya kati kajaka kanwa amotomor tenrei supen sai pi bakajing simti jong kahima jirang ya kahiman ya ketika snap nongwa mutumur kadai kabaya da ya kat kum kalinti
namar ka jing kwa jong ka hima jirang ru ka ong ba nginnam simti ye phi lada phim ya da ka limti te ngachu ye thu ye phi ya ka history ka balang kot ka long ba ka ne ka jing dawa jong ki thi ki nong song snong hang thi ha po ka snat nong wa mutumur ban pen ye so bat ka hima jirang kala deina du usnam che Jharkhand spa prapunyo ngingi don in record ye ki sithi baro ka ba ki kila tho shaka hima jirang kila tho shaka district council kila tho shadu ka state government ba ki kwa ban pin yeso no ilode haka sensar ka kadar shaka hima jirang te kadai kane ka proses ka bala ya ter na du kita kisnam che Jharkhand spa prapunyo baka sa pois hadu senam arhajar khatsan haka khat nyutrik jong benai April jong senam arhajar khatsan te kala dan ka meeting ka ba kila convince hang thi haka sunong nongwa haka ba kila ya mi lut kitu kisnong nang tu but ula let the em in charge jong ka ilaka haka tu por rengkat ba i local MDC da ka buram em jongi bedan rekat ka por ban late siya to meeting but kila siem ya karai ba kin penskan no ya ka jing so ka juki bat ka himajirang te ka himajirang hadu kata gapor kampat simti te dai tak hadu bala dep ya kata ka meeting baha u benai akos jongka kan retrik jong benai akos rajar khatsam kila ya syong ya ka meeting hang ni kapalawan nagaliang jong kay majirang pat nagaliang jong kay masoyong bat kila siem ya karai bat kila ya menjur pan IT no sa kay jirang yakini kisnong bat hakan retrik jong bna kos jong ka senam arhajar khatsan ka district council namar ba kila ya menjur maki bro art liki ma ka district council kala penskam no ya kata da kala penni ya ka approval ba kala penskam ya kan ni ka jinya menjur jong ki dan IT no ye kisnong jo kasnat no wa mutumur syaka himajirang bedai berkata hi kumbang ala ong bahadu mentaga sengiru ngila shem ya ka bills ka jongki te kata ka jingkwa ka jongki hi kadang ne kumbang long raja katsan ten re wala kata ru namar ba nakaliang jong ka hima so yong ka request ba dai ban penpai biang syaka hima so yong ye kini ka snat no wa mutumur Kedai nak kata kadau ba ngin la ban penbait ya kena kam ngidon kam yung meditator nada kan sapoi syakata ban penpai biang ro kan long dakalenti kejing ya sungfu jumba te lada kadai ban ne kumbala da prairo matrai hadin ba la trikam ni meditator kan trai kan sa syah